narum pa yung newskum ka channel ng taki padba ka brio nyo tarp. Blevi baro ti hakani janmir nga kumunhikay college namla kamla pau ka jing ngaudiao kin ngausi hak bede bat ka kanrum kanram ka bami na kani ka jing pentrekam ya ka 7 ba ka 8 semester haki college tidak kemesim ke bas nukyang ngap angkren ya kani bat ngangit ba pinis ngap makalong kabudang kam di kumbang soto ina kalian juga nehu haduk mata ka kamla ban ai ka kanu ke direction ka ba tiknai ki college lai kala su benset aki nda ka ba ka up mi aki bakin rai bat ngasutu ba bun hi na ki colleges ki ba he na ki barit ru kimla patrikam ya kanika 7 ba ka 8 semester na bata kini ki 6 semester students ki jongi ki masih exam ta namar ba na patrikam ka kamut kin kambun ki classrooms kin kam shu kambun kin hikai kin kam ki infrastructure ba pair nadu ki lab facilities ba kum tater ter te ya kani bar khoi kami ke ching e kalong ba nadu na kong hi kani hu kam sim don ka jipus thu ka basai kam sim don kanu rotation ka babiang ngai la su pendekam kerki ya katu ka NEP 2020 te ki khna chungi papli mata ki sa ka umdum kim sngo thu ka e badi banle hatu kin le ya ta ka 7 ba ka 8 kay ka banjap de hadir jo kata na marba ya kata ka 1 year program ru kani hu kampat chumla pentikna la kan don em wala ka sudan ta ka jing tho te ko bang so thu pade kini khna jongi pamut ban le ka 7 ba ka 8 ki khamile ya ka CETPG manta bakin apply ya ka MA lani ya ka master degree program hapo ki university central university ru kimla kin hamlet na pade ki state private university baka jing stiyo ki private university ngana stu ka di ka baremha nama takadau kabujing ki khna ka pri bar ngi mekren tang nam ta katuka nengut ki khna ne tang da ki spa nyekren gi hajar bagi pojar ngut ki khna bapri mata kalau we jongki ka kasu sdien balaraki kimlet yakta ka ba 7 ba 8 lu kala su wis no ka pojo ki system nama kina apa adu system menyele ka TPG tidak kira pada ka 7 and 8 ada kamdon kata ka 1 year master degree program ru kataru kala long we si bas ka bay ka bakam ngau diaw susu kalong ba kani ka close jong kani ka ordinance jong kani hu ka bede ba kani ka 7 and 8 kalong ba kani ka 4 year kini ki khna kin haban pas ba ya ka kin haban fulfill kriteria ka makalabu bat kimde bandon kanu ka back paper kidi ban yo kita ke percentage ki pabiang badal kimla ban fulfill kita ki kriteria ki kendon ki balabu ya ka degree bat ya ka jepuli ki joki nadu ka first semester hadu ka 8 semester anam count lani anam khenchu kamu mo kato jing puli joki saus nem ka chubija e no bakin chulong betang ki bapas ka class 12 tikum kita ki mi mudor ba kindan kita ki close bat baru ka tangi mitip Namar kam sim dadon kanu jing pensai kam sim dadon kanu ka kerja orientation na kalian juga university de ki college ki la shop yang namar la shop bor hak university ba kum juru soka jela de perlu ba ada fikir mau to kapor na kalian juga hikai college hapo ksatri juga MCTA ngileki ngilami khman ngila protest bagi na kerpat nyaka nehu bayar state government kum ju bas ngabhawa nampat pentrikam ya kani ka polisi nama kampat biang nama ki infrastructure ka steng juga hikai ka training juga hikai bakum ta ter kampat long kis lebos kidang huriwra kampat long kajing penbet ke batikna bagi la ki babat nang pelong student jongi kum ki pini kum ki labrats kum ki guinea pigs tangkum ki mar pan eksperimen ndai mun bas ngap ngi ki babon dai ki bom soto e ka jing yaki ke jongi kila keno bangi le politics ki keno ini bangi jaitu ban hikai ki keno ini bangi kwa ban tresuk ki keno lai po jai dan re pa ki mi kum kini ki jing e mata jadi mastu maka to ki yaki jongi to ka por ka dei na kini ki daw maka na kalian jongi kum kini hikai imla ma chus ngap imla ma chupet bagi kena jongi kin suffer kin don apre ka jing e mata
bak kata ka karya ka future jong ki kalong so uncertain ka bom tikana ka ka banjana ni smat ting I ka kom trekam ni hu tang visi kim don ka jing trekam ka along huri hurah ka bon ki bentah te kum nu gidang shania ya ka banjana ni smat ka sarkar jela ka bala sarong bha ka por ban bana ba kandai ka stir ka benekong hapo India ban trekam ya ka takin IP ka bala su decide ka por covid klam na warra tang parliament man discuss mentasano kata sarkar jela ka perkhat dak beta kata jing ka bagi kena jung ki kendo no kata proba ikmi ki pa students pidi ban kli kini jing kli pidi ban mi man ban keren ni kini ge makani kata kalau we jung ki kun ki bat ya pi baro ni ita kar kompolong ke exam ro ka kumbala pa ke khubor ka thoi ka to ni ki perlok ni kai ki jungi bat ka to ni ki parents kilapan pa ke jing polong ke ni exam ka banman ru kami biang kat kum kata ka kendon ka an ke jong ka ni huhi kamu kilapan kenyi ka kendon ba kabu te lada kalong ka ni kerkom mut ka bu jing ye ki kena ki jongi dengan syukurmen banani khmat mi ki pa ki kena nilong ki ba kham start nilong ba kham sian bat kumju kinong penyat college kumju ikin hikai ki papun banginya keren lang ini mer cemut lang mangai skem ba nakalian jo sarkar nakalian jo ka nehu kama kishim kinu kirai ban pet ba kanum kata ya kala we ju kena kanum kata ya ke jemut ju perkhat ka jongki ki ba bon mata pri kim so thu shu ka e ba ki di parle tengah shu onge pitang ka bai ban nakalian jo ngi kin hikai nginum man that nginum song that ni kren ni ki ki sisa ban ni perkhat nak ka ta ka jing pha jo ki kena ka jongi jangi skem ba ta ini ji kren jongai ba lengkot kan long ka jing pen kendit ben ri ngi nim dei ma chu pedang rumah ke klam da theu da wo ba bang nyerai kano dia berkat bunsin kena makan kata kalau ini kena keblesi pun ya